U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la pynmih ïa ka jingmaham kaba tyngeh ïa ki nongkynnoh ba ki dei ki seng bhalang bad ki kynhun bamsap, da kaba kyntu ïa ki ba kin wan pyndem noh ha ki thanat ba jan tam shuwa ka 23 tarik u Ïaïong. U la maham ruh ba hadien ka 4 tarik u Jymmang yn shim da ki sienjam kiba tyngeh bad u la ong ba ym shah shuh ïa ki mafia bad ki network khaïi dewïong be-aiñ ban treikam. सभी भ्रष्टाचारियों को एक आखिरी मौका देता हूं। 29 अप्रैल से पहले अपने अपने थाने में आत्मसमर्पण कर लो। समर्पण 23 तारीख के पहले कर लो, क्योंकि 4 मई के बाद कोई भी बच नहीं पाएगा। यहां विष्णुपुर का माफिया बालू, पत्थर, कोयले के अवैध खनन से जुड़ा टीएमसी का सिंडिकेट, कान खोलकर सुन लो, कान खोलकर सुन लो, ये सब छोड़ देना।